Blay P Baroch Katup Khubor Jungi Kadon Bosco Media Network. Kimat ki pakongsan mentaka singi kilong. Daki kitien bathiang penslur uba presto ne ki samla. Book ki win kinoyalam bat ki pat ba ribhoy persha ya ketem khalai casino. Kasandur bat mai ban penroy bat kentiu ya ki khulung hanagalia. Ban persha ki pat ba umsning ban aiwa ya ka MEECL umsning division. Tementai na page ki Khubor ki pakambania. Uba prestun tensong sembut Menteri Rangba Ka Jylla haka jingelang juga kunhun seng samla juga seng san perthai National People's Party NPP kabalalong ha penursla dangshen ula kuntu lawer bat khod iki samla ban turshakman ban shimbenta haki kam san perthai laki don haka no ka seng nikum ki kertong shimen ula ong ba kiri ban shim ya ka kam politics kum ka wei niki kam shakri pat ba abadon kam haka ne ka juk Ulaong bagi samla kimde ban kiar lai mau lai dieng nekrat lai lum lai wa nagi kam san perthai. Halor kene ka phang bun sien ka long ka basuk bar bathiang ban kran ka ktien. Kat ba ki kam ki jingai na ka perkhat ka perdan jong ki rangba ki badan ha ka san perthai. Nyar ni khendiat na ki rangba bakin hiar khet da ka jingkemen ni jing sngoba haba ki la job ar ne lai sen ban plilat ni ajaka sei ki samla ban bujli eki. Kini kirang ba ki kwa ban ne chathliu jingtab rengkat barka kerdan MLA kan bod eki shabneng ne shadujok. Wat anda kila shong thaj na ki kam shakri pat ba bun ki badang yakni bentur shaka politics. Pi ada kali sedali pi ada bang khanai lan pek ai na pine bung ai na ine nang ta thebut na. Dengan kwa keren yem na pi ken samla ya kane. Toya sedang ni nak penuslah konstruksi. Buhikai iya kipat bak non terbur. Babung ya jid hok. Ya kita kibreu. Kiba em kasak, kiba em kapong. Nakang tabung syakri ya ke konstruksi. Nang tabung syakri ya ke jelah kawe. Kinong mikmat pat ba MLA, MDC, nong yalam ki seng niam seng bhalang. Kinong sensyar shnong, kilong kme long kpa na temri boy, kila ki win book dakawe ka jingmut, kila shimya karai haka jingalang Joint Action Committee Against Casino JACAC, kabalong haka arpunri tarik unailur hasajer dorbar hol nongpo, ban persya jure ka jingwan ra ka sorkar MDA hapo ka jingalam Menteri Rangba ukanrat ke sangma, ya ka ketem khalai casino Haribhoi District. Dakawe ka jingmut kila rai ban yakundui usembut Menteri Rangba uba prestun tensong ban yakren halor kani kakam. Kila banjur bakide ban pendu no yaka an Gambling Act arajar arphuwe kala penlong an daka bor haka arpunri terik uleber arajar arphuwe haying dorbar thau an ka jilla. Hakajuk kapor ka JACAC kala rai ban penlong daka rali bahe haka ba ki pat ba Haribhoi kin kiu sekretariat ban persya yakani ka jingle juga sorkar Meghalaya. Nakaliang juga JACAC kinet ban bo daka dorkas hakmat usembut Menteri Rangba hakabaya day bat kara kipat ba ban persyajur yaka ketem khalai casino. Kirai bangin sebu igni ki flex ki bahe ke banto ke banlong ka signature campaign shaburo kini kitan ribhoi ki jongi kum ka umroi mauti jerang umsning nongpo bonihat arhumer kumta teter buat kani ka signature campaign kalong baik tek namanta ban repeal no lane ban scrap no gane ka buat kalong ru ka jing yo i jongi kum ka kinoilam jong Joint Action Committee ba ki pai ba nang shnong jong than ribhoi ru ki pen paulang ya ka ju ka jing persya lemba lingba dakaba ya lej ban sanya ka po jong ka ki flex ka balong kum kata ka signature campaign kulish bot Menteri Rangba Ka Jylla ukanrat ke sangma ula play ka lempung ya mir jingmut ba shisngi halor ka phang Kumno ban penroy ka saptenra ki khnarit na ka banta kalawe ka ba pharnai haka arpun riu terik unailur ha yojana bhavan ka ba ha office main secretariat. Menteri Rangba ula penken mau ya kitu ki ba lawan ban ya shembenta haka ni ka lumpung bakan ni ka phang ya mir jingmut kalong ka badon kam hadu kata-kata haka ni ka jung namar ka jingroy jingman ki khlung ka sedang nadu bakidang don hakpo ka kemi ka jingyo ka kemi ka bam ka sa ka ba te ka met jongka badi ikhun baka kit hakpo kade ka daw tenrai ka ba sandur ki khlung haba ki wan long briu shakane ka perthai
Ukonrat sangma ula ongru babaro shikata ka sorkar ka imlang salang ki longyeng long sem bat ki kemi ki kpa ki perkhat bai ki khna de ban ple ki lat ban penroi ki jingmo jing perkhat jang ki anda ki ladap khat lai ni khat saus nam karta kani garu kom perkhat kam ya hap shu bat kani ka por menta lada ap bakin da poi kata karta ka khat lai ni khat saus nam kala dir por ban penroi ban kentiu ka kwat ka khya ka bor jabing pada ka met ka phat jang ki Kenang bagi ni ki kena kin poi sya ka jinglong rangba badap renyeng haka kot ka khia ka met ka phat ka jingmo jing perkhat bar ka jing nang jing tem deban penroy ki nadu dang aa karta ula ong Menteri Rangba ula ong baka sorkar jilla kelas dang ya ka Meghalaya Early Childhood Development Mission MECDM kaban wanra eka jingkela haki kam penroy ki khlung nadu baki dang red haka ktin ka thliet ka perkhat perdan bar haka jingko jingkhia baro phar Ula ong baka sorkar jilla kan kentiu kerdan san hajar teliki Anganwadi Center shaki Early Child Development Center bat entung shupho hajar ngut kinong tray hagini ki center ban penbiang ye ki jingdon kam ki khlung khna ki banadu riu banai hadu riu snem karta kini ki ECD Center kin ai jing hikai ya ki kemi hakiliang baro ki bayade bat ka jing sumar ya la ki khun ki kti katkum kani ka jok ka bamenta Menta ka singi ka arbon riu tere unai lor ka senju ki rang ba shnong rengkat bat ki kunhun seng bhalang nadu ka KSU HNYF bat FKJGP hapo kalama ka Joint Action Committee to oppose power franchise ribhoi kilalet ban ya kundu sembut menteri rang ba ka jilla uba preston tensong ban persha ka jing thmu jang ka sorkar ban IY lani IT no ya ka tanan MEECL umsning division shaki company shimen Hakate ka sngi lalam khmat uba BB Makdo chairman JAC uba Ferdinand Kharkamni secretary JAC Badeiru president ka KSU North Khasi Hills district ba Louis Lingdo president FKJGP ba Marcus Martin president ka HNYF Northern region ba PB Shillong bat kiwe kiri rangba ki bala kerpatjur sya usembut menteri rangba ba udai ban shim khya ya kani ka kam ka ba ki pat ba ki noya lam shnong ki persyajur Shwa bandap yakini ki awareness lemba jo ki doba shnong per te hadin kata ngi longi ba ngiru nakliam jong ki sunjuk ki san balang badan hamne ini le berbuden balada pentrekam yakane ka IT no yakane ka MCL submission sha franchise kalong ka iki ka ba yangi namar ba kalong ka iki ba ngilai kar hamne menta hadin ngiyo ki awareness program kirang bashnong kidon bakin sapentip sangiru balada kadon ka awareness program ka babiang baki ki la ban shim ya ka jing kli bat kiso hun ya ka e ka ba ka sarkar kadon ka jukmu te ka shong haki pai ba jong hi ke FKJGP haka arpon riu tere unai lur kala pentep pat ba pakan salum lang ya baro ki samla ki bala pendap ya ki jing pulie henrei ki ba shong klem kam klem jam haka arpoi tere ukrisau ar hajar arpo ar haka ba an sedang naka jingyat pat ba namot pran ter shado madan malki Habakran shikilat pathai Khubor u president ka seng uba dandi khongsit uong ba kani ka jinglum pat ba ka seng kalong bandawa na ka sorkar ban thau kilat kilenti na ka banta ki samla bakin yo kam yo jam bat kumjo ban ai ru e ka song jingyarap ni ki jing hikai ki tu ki samla ki bakwa ban seng kam lajong Ula ong ru katkum ka jingwat benya da ka seng kidon palat I wei pon riu lak ki samla ki bala pendap ki jing pule haki kerdan ba pher henrei namar ka jingbam yo ki kam ki jam ban shi shong bet klem kinu ki lat klem kamai ka ji Ula ong ru bakane ka jingbam yo kam amtang bakam pen yo kamai ki samla henrei kawan ra ru ki samla ban ngop haki kam bas neu lai phaujat Shu ula ong ba ka sorkar ka di ban shim khya ka ni ka kam khnang ba kanlong ka jingmen toy ka jilla hi baro ka we uba dandi ula khot ya we ru ki samla ki ba klem kam klem jam bat ki tu ki ba kwa ban seng kam la jong bakin wan shakmat ban snok tilang bat ka seng shakani ka jingya khi ban khot ban penlong ne ki jalla ka jungi de kalong tam no chipsat e ka ya ka pisa jong ba di kan lum no ya baro ki ni ki samla ban jutep ki educated employed youth Kandan hiru kajing ai padwa kajing kali kebangin sedang nang ni nang po wat ran bagi penikot hang tai po madan marki te long ka apil du ya kitu wi sama bang simyo na kilat ki badai na malabun pelat kini ki bakdor hawe de kam tham jam dalang ka sengi kentu ini snok tilang bakani kan ke platform ba na kalian FKHP in kren sarkar ini badai nek sini ngin lum ya bro
samla kibang yok kap yo jam. Pada kitu Khubor ngelapoi syakabakon tarhadu bangin de syambiang Khublai Shibun.